Kublai pibro, ngidei kasur, jong padba. Hakani ke episode, nginya crunch pang ka company Monsanto, but ki GM foods. Lani kita ki genetically modified foods. Ka GMO, lani kita ki genetically modified organisms, ki dei ki jhur ki jab, ki marat. Lani kita ki microorganisms ki bakhada kaktin science. Ki bla sharpen kala, lani ki bla sharpen modify ya kita ki genes ki jungki haka laboratory. Karu kompin kalai kita ki genes kalong daga bakhle lang ya ki genes jungki marat, jungki jhur ki jab, jungki bacteria, jungki virus ki baper ban khle lang iki bakin long kawai. Shumut menta lada haka nugu ka laboratory ki shimlang ya ki genes jung kawi ka khnai lani ka nugu ka kanjamrat but ki khle lang ya ka tuka genes jung ka tuka marat but unu chur tiu tu chur upo uhe but yu tau jad chur ki khot ya u genetically modified food. But the kapapan bam yingi the kiniki genetically modified foods la long kumba inject hakamet kajungi the kabi. But menta the kiniki GMO lani kitaki genetically modified foods kin sa pendon kam but kila pendon kamru hakamet jungi kibrio mangi bam man lakasngi yaka bam kadi iki chur ki chep ki bamangi bam kanang bakin la ban wanra yakataka agenda 21 ban penduna yaka population lani yaka jingbun brio haka pertai ya pi ki padba ki bapet yaka nika video but ki bam tip shapang ka agenda 21 pila ban pet yaka episode ka balai ka nika video ka don haka nika channel ka jungi kani baro kasdang host nem kat kandai spa san pusan haka por jung katma jung kari Amerika but ka Vietnam yaka ba ki khot ka Vietnam war haka por jung nika tma kari Amerika kala pendon kam yaka wikal erbi lani yaka taka chemical ka ba mabha Persya ka Vietnam but kata kadei ka chemical agent orange but ka company ka bashna ya new chemical bomb haki tu ki por ka kertenga Monsanto but ka donru ka wika company ka bakum kani ka bashna ya ka wikal erbi house nem karkandai spa sau puwei haka bau Hitler ula pendon kam ya kanikal erbi haka gas chamber but kani ka company ka kertenga Bayer but menta kini artli ki company ka Bayer but ka Monsanto kishna ya ki GMO lani kita ki genetically modified foods but ki supply ru hakari India but ka prathai brokaway but menta kini artli ki company ki dei kita ki company ki babadlut ya ka food supply lani ki babadlut ya ka jing supply ya ki marba mardi haka prathai brokaway te perkhadi mapi ku padba bakini ki artli ki company ki blashna teng ya kita ki chemical but ya kita ki lerbi menta ki bat maki ya ki marba mardi but ya jing supply ya ki marba mardi haka prathai brokaway such as ngin batai bahai pi ya kita ki GMO ya ka med jung ki jing tau haka ni ka prathai lashna de kita ki cells but hapo jung ki cells ki don kita ki genes ya ki genes lashna ki de ka sequence jung ka DNA lani ka bumut bala thani ki genes de ki DNA but hakini ki DNA la sandur lupa ya ka jinglong jung kita ki jingtao haka ba ya dei bat ka dur ka dar ka jungki ka rong ka jungki ka jinglong ka jungki but ki wede but haka ju ko kom tang ki jingtao henry haka jingthong jingtapru ki don kita ki DNA ki bala batai lupa ya ka jingpu ka jinghe jungki jhur ki chep but ka longkumni bo ki don ki scientist menta ki ba persang ban modify lani ki ba persang ban pen kala ya ka DNA jungki dingi jhur ki chep da ka ba pen long artificial yaki kini ki scientist ki le kumni ki shim ya ka DNA jungki nyuki mrat but ki kle lang ya ka tu ka DNA jungki mrat but ka DNA jungki jhur ki chep but ya kani ki ong ka genetic modification but ya ka bam ka di ki jhur ki chep bala shna da kani kom ki khot ya ki genetically modified foods lada don bakali ba bali ba don kami kita ki GMO kini ki companies ki ong ba kapen he ya ka thong ka tep but baka pendaplut ya ki brio da ka bam ka di haka prathai brokaway kanang ba engum don jingduna haka bam ka di but haki jhur ki chep kini ki company ki ong rupa ki GMO kim don jingma yo brio but ka bam ka di ka balashna da ki dei ka baba Henry ki bun ki brio ki tip bakani ka di ka bi suda house nam arajar chipo Light League Universities kilale ya kataka jing pulim bnia lani ka scientific study shapang gini ki GMO kita ki institute kidei ka Surov Institute of Ecology Evolution of Russian Academy of Science National Associations for Gene Security Pilaro ban pet ka report ka bakini Light League Institute kila tho shapang ki GMO products
Ya ka link jong kita ki report ngilabu hapo ka description jong ka ni ka video. Hakapor bakile ya kita ki research ki jong ki hapo ki institute kila penon kam de ki khnai. Ya kini ki khnai kila phia ki ha ki sau group la ni ki sau banta but ya kita ki ar group jong ki khnai kila ai de ka bam ka di bala thong de ki nong rep but ya kita ki wei pat ki ar group jong ki khnai kila ai ki de kini ki GMO foods la ni de kita ki bam ki di ki blashna de kini ki company. But hadien ka tuka ni por kila iba ya kini ki khnai ki babam de kini ki GMO ki don na pring jong ki bamla shu ban kha ya ki khun khnai but ki tupat ki bala ban kha ki kha du na bhai ya kita ki khun khnai ban ya ki tu ki wei ki babam da ka bam ka bala thong de ki nong rap lani kita ka bam ka bukhut ka bumut ba ki tu ki khnai ki babam de ki bam GMO ki lastang ban sterilize te por khadi mo pi ku ba bala dai ki khnai ru ka don ka jingma na ki bam GMO te ka no kan kata yangi ki priu la na ki bam ya ki bam bala shna de ki companies menta la don ru ka jinglap na ka to ka ni tli ki research ka ba ki priu ki le ba kini ki bam GMO ki laban wara ya ka infertility haka ba ya dai bat ya ka jingpen duna ban penyo khun ni ki priu but hari America haka ba ka government ka la sha ya kini ki GMO products bakin mi haki yo ki hat te la bun ba ki priu ki ba bam ki but kala don ru ka research haka ba ki la le but ki la iba hakari America kala hierba ka ta ka birth rate haki priu ka FDA jong ka Amerika lani ka Food and Drug Administration kalong baki GMO products lani kita ki bam GMO kilong ki babha na mata ki brio but kim don ka dogo jiksta but mentala don kumba khatsan lani arpusnem haka baki brio jong ka Amerika ki bam de kini ki GMO lada pipet yaki charts lani yaka graph ka jong ka Amerika ka bayadei but ka jingkha yaki khalung pinsai I bakala don ka jinghyar haka birth rate hakini ki shipo khatsan snem ki blalet but man la kapor kadang hiar susu mentangin batai pi sa hindiat shpangkani ka company ka bashnai kini GMO ka Monsanto ka de kata ka company ka balashnaru ya ka shini ka balong artificial ka bakhot ka saccharin but ya kani ka saccharin la pendon kameka haki biscuit ki umso but ki wei dai ki jatjimbam banwara ya ka jingthiang haki ka Monsanto ka de kata hi ka company ka balashna ya ka aspartama ka pendon kam haki umso but kadika nika juga company hi ka bashnai ki chemical ka bakarteng glyphosate but yaka nika chemical ki penan kamanta hagi jing thong jing tap ki jungi ban pen he pan san ki but ka don ka jinglap ba yaki niki chemical blashna ka nika company Monsanto ken pen yo pangi ki brio de jing pang kum ka cancer but ki wede ki bon ba ki scientist ha ka perthai ki bla persha yaki niki GMO products ba yaka Monsanto company but ka jing rospa jung ka company ka lalong hadu kata kata bekilapan sangelut yaki bor jung ka an bekilapan sangelut iki scientist ki babha bekin test ka bam ka di ka jungki bekilashna ha ki laboratory ki jungki but nandu usnam 8000 shpo sheneng kani ka company ka larung ru hapo kari India ka jungi but menta mga mapi baro ni bam de ka bam ka bamaki gishna yaki siar la id injection yaki peleng ru la id injection yaka do masi yaka do snyang ba yiki ngi jad do la ai ki dik injection bakin he bakin sun wood yiki jur ki jab la ai ki dik injection but kini injection baro ki don jingma yangi ki brio tagraw bun bha ki brio hagani ka perthai menta ki por ki opangi ki jingpang ki bakhala khala menta yaka ni ka company Monsanto la thit no yaka daka company bear kadai ka tuka joke company ka bangila batay phimene hagani ka video ka basna yakal erbi haga por jung Hitler but kani ka company menta ka supply ka marba mardi haka perthai brokaway but ka snaru ikini ki GMO foods tu per khadi mo phi ko padba kamlong ki ke ka balong phla haka ba kini ki company ki basna yaki chemical ki basna ki tirtma ki basna ki bom ki basna ki kinjatiar ki balaban pindu jat yangi ka jat benrio ki di makihi basna but ba control ka bam ka di jungi haka ni ka perthai ka jindala bha yaki brio bakin stang ban bam hi no daki jurgi chap bagi thung hi bata daki yolat lei kiri ban ri hi yaki mrat but yaki jing thung jing tap namar hangi baro la sapryang daga bi kanang bakin laban wanra yaka agenda 21 ban penduna yaka population haka perthai baro kuwai ban suk ban control yu brio namaru brio long babid badu long tikum kilang brod ni sharpen shapting haka media ni sharpen shapting daga ba IB ingi haka bam gadi but ki wede te perkhadi me pi ko ba
wat hi ka jing shisha. Lano Ngin